Ki paidbah jong ka thaiñ Nongstoiñ ki la tuid sha ka medical camp ba la pynïaid da ka HSPDP Youth Wing Nongstoiñ Area Unit. La pynsngewthuh ruh sha ki paidbah jong katei ka thaiñ ïa ka jingmyntoi kaba ki lah ban ïoh na ka PMJVK scheme, ba lyngba jong katei ka jait scheme ki lah ban ïoh ïa ki dawai dashin ha ka dor kaba duna bad kaba bit na ki hospital sorkar. Ha kane ka sngi, na ka liang jong ki longkmie, ki riew rangbah bad ruh ki samla ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba jong kane ka lad jingsumar. Kane ka la long ka sien kaba nyngkong ba ki khun samla ki la wanrah ïa kum kane ka program, hynrei la sakhi ba ki paidbah ba bun balang ki la ïoh jingmyntoi bad la nang pynkhreh shait shait sa ha kiwei pat ki jaka ban pynlong ïa kum kine ki jait program. To nyngkong nyngshap ngi ai khublei khamtam eh shuwa ïa u Phadar uba la shah sngewbha ïa ngi kum ka HSPDP Mawlyngdep Youth Wing ba ngin pynlong ïa kane ka health awareness program. Te bad kumjuh ruh ïa u Sordar Shnong lem bad ki para dkhot jong ka shnong. Te ka jingpynlong jong ngi ïa kane ka program ka long ba kawei ka liang nga pyrkhat ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat ka jong ngi lang baroh, ngi pyrkhat ba kam pat ju long mynno mynno, kam pat ju don kum kane ka program ha kane ka shnong ka jong ngi. Te kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi la ïoh ïa kane ka lad ka kabu ba ngi lah ba ngin pynlong ïa kane ka program. Te kaei kaba ngi pynlong mynta ruh ka la long success bha ka kam, haduh ba ki briew ki la poi da ki spah tam, ki la cross ïa kata. Bad kumjuh ruh, kaei kaba ngi leh ka long ba, hi ba kane ka shnong jong ngi ka long kham pajih ïa ka hospital. Ïa ka hospital te kawei ka dei ba ngi pyrkhat ruh ïa ki tymmen ki kro. Lada ki leit nangne shatei, kawei ki don ki bym lah ban shong kali shuh. Te lada kitu kiba bun khun ki leit saw ngut san ngut ki khun, te ka la ktah ïa ka bai kali. Te da ka jingleh ka jong ngi ïa kane ka program, nga ngeit ba ngi kum ka khamtam kane ka shnong Mawlyngdep lem kine ki shnong kiba marjan kiba la wan ban ïa shim dawai nangne. Te ka jingleh ka jong ngi ka long ba ngi nang ai mynsiem ruh kumjuh ïa kiwei kiwei, lehse lada ki dei na kino kino ki seng bhalang ne kino kino. Hooid to, kaei kaba ka kam kaba ngi leh kane ha kine ki por ba mynta, lehse lah ban ong ba, oh, ki leh ïa ka kam politics. Hynrei ngim shym leh ïa ka kam politics. Kaei kaba ngi leh, ngi leh namar phi ba ka kam ka kham kren kham bha ban ïa ka ktien. Ka jingleh ka jong ngi ba nangne shakhmat ka ngi nang lah shuh shuh ban pyrshang ban leh sa ha kiwei kiwei ki jaka kum kine ki awareness program. Te kawei ka long ba, ka don ruh kawei ka scheme kaba dei jong ka PMJVK scheme. Te kane ka scheme kaba ngi wanrah, kaba la don lypa hangne hapoh Nongstoiñ jong ngi mynta. Te nga pynpaw shuh hangne ba ka don kane ka scheme jong kane ka PMJVK, kaba mut ba ka scheme kaba dei ka lah ban ong paidbah ba ka dei ka scheme jong Modi. Mo, ïa kine ki dawai haba ngi thied ïa kine ki dawai ki lah ban dei ki dor kiba dem kiba shibun kiba 2000, 3000 lane kumta, hynrei lada ngi leit thied, ngi leit shim na kine ki dukan, ngi leit thied na kine ki dukan, lada ha ngin ïoh ha i dor iba tad, lehse na ka dor 100 lah ban ïoh tang 20 tyngka lane 10 tyngka kumta. Te kawei ruh ka jingpynlong ïa kane ka program ka long ban pynsuk lang ïa baroh hi, ïa baroh, ngim kheiñ na kano kano ka liang, ngim kheiñ ïa ka shnong ka thaw, kine ki, ngi ong ba ngi pynlong ïa kane ka program tang hapoh Mawlyngdep, hynrei em, ngim shym pynlong ïa kane, ngi pynlong ruh artat ïa kine ki nongshong shnong kiba marjan. Nga pynpaw shuh hangne ba ka don kane ka scheme jong kane ka PMJVK, kaba mut ba ka scheme kaba dei ka lah ban ong paidbah ba ka dei ka scheme jong Modi. Mo, ïa kine ki dawai haba ngi thied ïa kine ki dawai ki lah ban dei ki dor kiba dem kiba shibun kiba 2000, 3000 lane kumta, hynrei lada ngi leit thied, ngi leit shim na kine ki dukan, ngi leit thied na kine ki dukan, lada ha ngin ïoh ha i dor iba tad, lehse na ka dor 100 lah ban ïoh tang 20 tyngka lane 10 tyngka kumta. Te kawei ruh ka jingpynlong ïa kane ka program ka long ban pynsuk lang ïa baroh hi, ïa baroh, ngim kheiñ na kano kano ka liang, ngim kheiñ ïa ka shnong ka thaw, kine ki, ngi ong ba ngi pynlong ïa kane ka program tang hapoh Mawlyngdep, hynrei em, ngim shym pynlong ïa kane, ngi pynlong ruh artat ïa kine ki nongshong shnong kiba marjan. Te kawei kaba khatduh eh kaba ngi ai khublei kyrpang khamtam ïa kine ki volunteers. Te kumjuh ruh ïa ki doctor, ki clinic, ki lab, te ki nurse. Te nga ai khublei ïa ka jingïashim kit khlieh lem ka jong ki, ngi la lah ban pyndep ïa kane ka program ka long kaba ngi sngewtynnat eh haduh katta katta. Te tang na ine i ktien, khublei shibun.